Lat ya ke ban ya kieu lang. Bantai ya ke duan haga yeng ka bakentang ke jong u kumbangi jiyo agi por bat ki snem ke lalit no. Ni ai ngopan yo blai. Bakata kam shimlakhang yengi ya kalat. Banwat ya kilat ke lenti. Kumno ban syakri lang yo blai. Kublai shibon ipustor nam taki kentin ke jong pi. Ki kentin penyang sngobha ke jong pi yang bagai ngai ru bau blai. Onang kerku ya laga jong kabalang. Onang kerku ya ke jing syakri blai ke jongi. Kaba hangno kabau blai. Udon ya lagi jong kabentan na gamta ki syakri ke jong u. Aku blai shibon ru na gamta jong pi kum kabalang. Kaba piken mau bat kaba pi ai bentalem yang sa shisen pan. Ban keren na pring jong pi. Bat kam tam ya kaba ni selok. Ya ke tien ke jong blai. Kabau blai udon. Haka donut ke jong syakri u jong u. Ngai ku blai ya pi baro. Nadu kinong syarai ki bait ke jongi. Ki rangba ki long pa ki long kumi. Ki parlok samla kentai bat shenrang ki hep ki barit. Bat baro ki bayat snok tilang bat ngi. Hai ka jing syakri blai lingba kani ke platform hai kani ke janmien jangan ni ke sngi ka bakrau ka jong utrai. U blai un kerku ya pi. Badu blai un jubab ye ki jing dwai ke jong pi. Kaba pila angnut ban sngap ye ke tin ke jong blai hapo kani ke janmien jangan ni ke sngi. Nadu ke sngi kaba la phone yang ada isketri badai temamesan jong ka balang. Baila ong yang ye ka bangan shim ye kani ke benta. Ngala pendem ye la dia ha ke jing dwai. Ngong ko try ke ke kubor ye ka ba medan na ke donut. Bat keren yang ko kenrat bat hablei kat bangadang dwai ha ka wei ni ke sngi. Ublai ulapan pra ba ulapan pat ye ke donut jonga. Padwa ye ka wei ke kubor ki henmen ba ki para. Ka ke kurteng jong ka ke kubor. Don jingkermen ya ubangej ha kini ki sngi ke bangingi em. Don jingkermen na pening jong ki jing at pelung ki jing yale jeng ke jing em ki ba manga bat mapi. Ngi kendo agini ki sngi. Don jingkermen ya ngabat ya pi. Bala pensyong nong rim ye ke tin ke jong ublai. Na ke shiti ke jong apostol Paul shiki nong rom. Kala nong ka ba nyo. Ka de khon ka ba arpusau bat ka ba arpusan. Ke tien ke jong ublai ka ong kumni. A nga ubriu uba syak lanot kop. U ken uban pelanj no yangan na kani ka met jong kani ka jingyam. Ke de khot ka ba arpusan ka ong. Nga aingo iyo blai. Daw Jesus Christ uba utrai jongi. Kihen men bagi para ke jonga. Kashiri ke jong Paul shiki nong rom. Latho daw syakri uba kodor jong ublay. Uba lakot kerteng ya u apostol Paul. Uba ngi baro ngi yetip ya ke jingim ke jong u. Nadu kaba u kela kaba mut. Nadu karai kaba u shim ha kaba u bud yu nong penim. Unong siuspa jong u Jisu. Nadu ka encounter la ka jing ya kendu ke jong u. Marmet baru trai ha ka lenti sya Damaskus. Kam shimladon da kam wei pan ka jing tmu ha ka jing im ka jong u. Kam shimladon da ka wei pan. Kalenti ye ka ba u shim nalor ka ni. Bagalong ban ba ye ka ding pna ka jong utrai. Hadu ka ba kot jeng ka jing im ka jong u. Bagaktiin ka jong blay ke tu yengi. Baga balang hapo rum kaladon lupa. Om day bau apostol Paul ula seng ye ka. Henry kaladon lupa. Bagi nong tok ki ong imat day gitu ki beriu kleni ki Kristan ke bayo snow ye ke jing yalap ke jong apostol Petros ha ke sngi Pentecost ka ba ki la kela bamut agado ke sngi ki la ra ye ke kubor ye ke jinget ke jong ki bagi la seng ye ke balang hangta hapo kan nong ba rum ki men bagi para ke jong kalong bau apostol Paul udah don ye ke jing angnut udah terang bagaktin ke jong blay ke tu yengi bagaladon ka jing mi pauru kaba laong ya u ba menom bit ban let she Jerusalem menom kiu pat she Jerusalem namar la na melet hangta men sa syakem bat utim baha kaba kun sa sya ban ring hakikin jeri syadu kanong ba rom handai haka donut ka jong u kwa ban let ban yalam ukwa baka mission ka ba ublay ulakot yu kalong banle nagamata kani kan nong ba kabalong ka kapital hagada kapor ulat ho ye gani ga shiti ken shaki para banget ke badan hagan nong ba rum hagas nem san punyo san bupra hadin jong Jisu para ulat ho ye gani ga shiti
men ba odang don hapo kan nong ba hapo korin ki parlong ki henmen ba ki parang ki jonga ngi em ma ki sngi ki ba ngi yo i ka jing jaw umat bat ka jing yam briu kalong ka ba kha bat ka ba ngi jiyo i bha man kapor bat ngi jiyo i bha kumnu ba ki klung ki yam ngi yo i kumnu ba ki samla ki don ya ka durkhmat ka ba khia haba ki snautu ba ka lawe jong ki ka don na pneng jong ka jing ka omdum ba ka don na pneng jong ka jing klumar ba ngi jiyo i bha haba ki long kmi ki juyam bat ki umat ki juyam henrei ngi junior bha ban yo i ba urang ba breu un lenyar lane un chao ki umat ka ba phalang ka long ba ka tin ka job le ke thu yangi shwang ki rang ba ki breu ki ba lenyar ki ba yam ban ngi yo i ha ka nuksa ha ka tin ka job le ka kitab ka ba ar ka jo Samuel ka lenong ka ba khat phra lai phulai ka khot kum no ba u David u ong u yam ha ba u la yo snow ya ka khubor ba u tau khun ba i jong u Absalom u la yam ba do la khlat no na ga ni ga berthai Badula yam rang ba ula linyar ula tan ula tar ye ke jankup badula ong kokun ba i jonga bandalong banganda yap manga ha ga jaka ga jongme long ru bau Jisu ula yam ha ki babun benta baga jing yam ga jong Jisu ngi ken mau ha ga gospel ga jong Matius arhulai ga lenong lai punyo ga de khon ka bau yam na ga mata ga Jerusalem wong ko Jerusalem ngakwa ban kdop ya pha hen re ngam yo la namar phaken tat yang ate Jisu ula yam badula jauh ki uman kum orang ba brio ban ngiyo iru hagani ga benta ya ga bangala puli hagal nong ga banyo ga dekhot ga ba arbusau ka ba uni u brio u shakri u ba konor jong utrai ula yam ula linyar bala dengi pet ya ga lenong ga banyo naduk ga dekhot ga baningkong ter la tho ya ka bat laya tho ru ya ka hakadur ka ba uni u shakri ba kodo jong utrai u ya thu ya la ga jong ka experience la ne ka jingmat ga jong u tho ya ka ai ka ba u shem baga jingkali kami ke henmen baki para ke jonga ka balong ka khubor ha ke ne ga janmen balai bau ni ubriu ulenyar balai bau apostol Paul ulenyar balai bau apostol Paul ang hadu katni ang hadu katni baru ong ye gene ge kentien anga ubriu uba shempap anga ubriu uba shala.com manu ken ban pelan yanga ngaken mauru ya gawe ge jing ye thu kana ha gawe ge kon long bagada ga briu ka yos ngau ye ge jing yalam ga jong we unong yalam habau tau nong yalap ola keren ru negeni ga ju ka benta laung bagada ga briu kam nut ban lej ban pau kum balong jing seng namar bagadan ka briu ka snow tu bagadan ka jing yale ga jing im ga jongka laung bagani ga briu kala shong na ga kali barkala ngap ye ga kubor na ga jing yalap nang ta na po ga kali ha ga jaka ka badum ha ga we ga janmien bat kensan laong ashwa ya ga bau tau nong yalap un khot aiti kani ga briu laong bakala mi kensan na kali ong ga ga jing ye tho kana kala linyar pat ba hangta bagal ong manu ken ban pelat yanga kabriu ka shampap kabriu ka shemla not kat manga manu ken ban pelat yanga utau nong yalap habalai shim layo ban ye keren bat ka habaki nong sharai jangka balang kilayalam ban yo ban ye slok ya ka kabriu kala plagong ngalinyar namar ngas ngautu kadon ka eire ka ei ka bate ka bakum yanga ka bangas ngautu ngamla ban laj ngamla ban im ngamla ban beteng ye ga jingim ga jonga ngayo ye ga jing pos niu ki ba uni usen ute nakti ye ka jan jonga nadu kli hado ka jan ngas ngautu bangadon na pedeng jonga jing shampap bat kadon ka ei ka bate marau yanga Apostol Paul ru ai ken ye kene gadau balai ba ulenyar ken men baki parang ke jonga kadau ka baningkong ngin yo i ha ga khot nadu ka bakhat lai hadu ka bakhat khandai ka khot ka bakhat khandai ka batai bat ka ong kum ni yakata ka babha yakaba ngangamon henrei ngamle henrei pleng yakata ka basniu yakaba ngangamon yakata ken ngale Apostol Paul usngautu bahaga jingim ga jongu haga jingyale kabaken jamun sim ga jongu wat ulalong unongbut jongu trai udon ga jingyale
Udon ke jing shem ke jingim ke jong bawang baka pop kadang temrau yang hadu menta mene bad upla uong hang ni baya kata kabangat rang baga donut jonga katrang ya kata ngamle andre ya kata kabang ngam kwa penban ya kata ngale singa yaile ki parlok ki hinmen bagi para ke jonga pilaban keli stor ka ai gen gene ke pop ke shiti ke jong yonis kalenong gabalai ke dekat ke basau ke tu bakata ki ai ki bangingile ki balong persya ya ka hukum ke jong blai kata ken lakot ya ka bagalong kapop badu blai u isi ya gene kapop badu apostol Paul udah tip biang bau blai udah isi ya gene kapop badu blai ula persyang nadu mendang long ka bertai ban pendo jaj ya gene kapop ula penslay ya ka bertai daga ula thangru ya ka Sodom bad ka Gomora ban pendo no ya gene kapop ban mungkin mau ka tien ka jong blai ka kitab Genesis ke itu yangi ba uput upai ba blai wang habau yo i ba kata ka pop kala jinsur ba kala roi palat wangala babi ba ngathau yo bri wasla jong ani ka bertai u apostol Paul us ngautu ya gane ki hinmen bagi para ki jonga us ngautu kum unong but jong utrai us ngautu ba udang long umrau jong ka pop usngautu ba man ke sngi ha ka jingem ka ba usngautu ba ngam la laite na gani bat ngadang syate ngat syakum ha ka ni ka pom baru thoru igini gelenong ki ba syakmat agelenong ka balai ka dekat ka ba khatsan ha ka ju ka shiti wong baki kejat jongi ki stet palat ya gaban penmi ya ka snam wong syusyu agalenong gabaningkong arpuway kedekot wong bamanga bat mangi ngitip bau belai udon hendrei ngimnyo burom satya yau ngitip bau belai udon ngitip bangin le ya kani kalong ke babakla hendrei ngile ben bagi lagi jingle ke chongi ki pen pau she gabertai bangim ken brio yau tau belai uba manga bat mapi ngi syakri pada kini ke jan miru ngakwa banyetu ya pi badan lai teli ki benta hakapom don lai teli ki baong kita ki kerdan lani kita ki stage hakapom kabaning kong kadai naduk mendang long gabertai kajing stang jong gane gapop balong ru naduk ka per eden bad hoang ikan mau kum no David wong banaga kpo jeng ka kmien jonga lapun yanga hakapop ken baka berdan ka baar kadai karai ka bangishim nganbu agektin parengkong the choice that we made to sin kirai ki bangishim banle ye ka gapop bad habang isyem ya gani karai ka baar kapoy siya ka kerdan ka balay kabaw apostol Paul us ngautu biang bad ulinyar bangi beteng we continue to sin u apostol Paul utip kihinmen bagi para ke jonga bad dai kan ngiken ka ba pen ir men sim ya u ka ba penlong ya u ban ngausi bad ban linyar kadai namar bau ngautu hagalenong ka ban riu arpulai ke kon baga bainong jongka pop kalong ke jingyam baga ni ke jingyap kaba ubri udai bani kendu habanga kran ye ke jingyap kamut bangi nginyam andangela temen andangela rangba kamut bangi poi kata post nama ke jingyam ke jongi andai upol usngautu baga jingyap kadai haga mensim ke jongu baga ni mensim ka bau blai ulai kalong ken bau blai wangan sabishar baru ken mau yektin ke joblay ke kitab jingpen pau arpuar kalenong khatar ke dekon jisu ong hakmi ingawan kloy bat kan nong jonga kadon lembat nga ban ai nong hauwei pa uwei kat bakum ka jingle jongu kata ke ke jingim ke jonga ba ke jongpi ki henmen ba ki para ke jonga kata ka brio ka balinyar ha ke janmien ka balayat hu kata ke jingyet hu kana kalau orang bangam snow lalai syuk negeni kapom manuban map yang lani manuban snow yang manuban pelat yang habang ngadang yele kemen yele snow ba bat lagi jong gelong haga jing buat haga jing snow ba jong geni kabertai kabangala mat lut kabangala le lut kat banganangnya ya ga kali hagawai gamin ngalalet banten ra ya ga kenro Barkat bangadang tenra ya kata ke kenro laong bakata ke jing aksiden kalalong ke bajur ban ngala knyot ru ngala penyam ye ikun jonga ibadan akpo manu ken ban pelat yanga nekene ke met jeng ke jing yap manu ken bayos snow yanga
ong gani gabriel ki men bagi para ki jongi bon ba agini gisngi ki bangi yu i ki bagi briu ki linyar wala ka dur shabar ka pau bagalong ka don ka dur jong ka jing po samrki henrai ma phi bat mangang is ngau thu ba men mit men habangi tia ngi dem ngi ngau thu ka don ka e ra ka e ka bangi pat bej hadu kani ka sngi ka ba menta ka bangi dan ketsa hadu kani ka keleman mano khen ban pelan ye phi ken men bagi para ki jong ha mano bas ngau ye ka yam ka jong phi bon kis dang ban tap ya ki da kita ki jing yam ke jong ki da ki jong gane ke bertai henry hakabakut jong gesngi ki long kom jo kabaar balay bo apostol paul uyam ulinyar balay bo apostol paul uyam ulinyar ba ong ye gane ke kentien a nga ubriu ubasha lanat kom manu ken ban pelan ya nga nagane ka met jong ke jing yam kaba us ngau thu ba ka ba kut jong u lada ka pop kadang beteng ban don ha ka jing im jong u us ngau thu ba ka ba kun ka de ka jing yap met bat men sim ha ka jing bishar ka jong trai ba on pen rem ya u ki hin men ba ki para jong a ka ba ar u paul uyam us ngau thu day namar ka dekat ka ba arpo hadu ka ba arpulai tien ka jong blai ka ong ngan puli ka dekat ka ba arpulai ka ong kumni henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekat met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jong ka ga jingmut jonga bat kata ka ya lamrau yanga ya kata ka hukum jong kata ka pom ka ba kita ki dekat men jonga kamut ayu ka ni ka dekon ki hen men ba ki para ki jonga apostol paul us ngau thu ye ka ni ba ha ka jing im ka jong briu ha ka jing im ka jonga ba ka jong pi don artli ki khasen ram ka wei ka ni ka mensim bat ka wei ka ni ka men ka met ka habban but ye ki an ki kendon ka met ka jonga ba ka jong pi ngiyat ha ka ni ka perthei habangi wan na habala kha ye ngi she ka perthei bat ngi habban la kalong nyopo prapo kandai bol snem kat kabau belai u ibet yengi ye kabangin im but happening jong kada ke jing im kata ken kadi ka hukum jong kamet kabangi habban bun ngamla ban ong bamanga u bakren na gani ka janmin ngamdai ubriu u bala pangteng meno ngamdai ubriu u bala mat ye ke jing la kalong ke jing le hakamet la kalong ke jing le hak jing mut jing berkhan habanga berkhat shabangal lawai apostol paul us ngau tho kat bakam met bat kamen sim kadang te ngie kendo ye ke jing ke jingale la galong ke jing pang ke jing shitom ke jingale ke ba harukom ke ba kum ki khon ke joblei ngie kendo aga jing im ke jongi ke men ba ki para ke jonga apostol polong bagi ni nong po history ki ong bau pol udana padeng jong ke jing pang ka ba jurba ba piken mauru komno baula dwai ha ka shidi ke jong u shiki koren wong to trai jonga ngala dwai laisien ba men weng no yausha na ka met jonga ula dwai bau belai on pen kia ye ka jingpang ka badan ha ka met ka jong u balong bon kini kinong tho history kia menjur badai na kadang bau lukas o balong u doktor u jubut ye u hakti ha ka jan nama ka don ka jingpang ha ka met ka jong u badru haki jing im ka ba uum ngiken mau haka spa snem ka baningkong komno bau tau patsha claudius komno bau tau patsha ubawan hadin jong u ubalang tau patsha nero ubala uru udekot ya ka jing im ka jong paul haka ti ka jong niu patsha long bagade ka jing im jong u ka ba e bha ka ba kum ki kristan ki im haka spa snem ka baningkong balong bagade ha por ka jong niru hiken kabagas dang hagaktin pareng kiong kita ki great 10 persecution ki balaja haga jing im baraka history jong gabrthei kaba 4 juja kot menuru kabaga jing sha penyap jong ki kristan kalong kaba krau tang namar bagi bun bagi syakri yong nong penim u jong ki u Jesus Christ pada apostol Paul udai uwei ken ubamat bad ubayat ya kani wong bakani ken kadi kata ka hukum jong kita kita khotmet ki jonga ki bayale thma ban ngaman gesngi ki bayale yang ngamen step men padai namar kata daw ngalinyar hau tau belai ubayot ngau ublai ujonga ubala peneme yang ubangalaya shem haga lenti shad damaskus ngiu hi haga jok kabangengiem ki jingpang ke jing shitom ki bang ngimla banjer kerteng ye ki kilong ki bakrau ki lanang roi
Yui bagi jingpang ki bang empat yo lesi kum kada ka cancer nang degi HIV bat kiwai ki bam empat yo jing sumar lan empat yo dawai empat yo jingkon henry yo i ba sa kiwai pat ki jingpang ki balale try kli ya ka met ka jo brio pat pun ka jing yam brio ka ba ka perthai ka lenyar ka serandar bangimla hadu ka ni ka kaleman ngaken mau ya gawai ka press conference ke jong UCM jong ka apo Maharashtra wong ye gini ke kentin to ya dwai se haki blai ke jong pi wong ru ye ke kristan to dwai lem se hau blai jong pi ngim dan jubam ka perthai ka ong bang ngim dan jubab ye gini ke jingja bahwa kala don kata ka kelim kala ni kata ka jingkam balala ye kita dawai ke dashen bakila mi agini ke sngi henry bon na pedeng jong ka perthai ki snau tho bagi long helpless hagani ke jingja ki hinmen bagi parang ke jonga om tang ye gani ke met ke basha tenra haga jingim ke jonga bagi jongpi ki yeng ke sem ke jongi ngi kendo ngi yam ngi linyar hagini ke sngi habang yo i ke jing pat ke jing pra jing ke yeng ke sem baga broken relationship kala nang krau hagini ke sngi ngi yo i kumno bagi yeng ke rempai yeng kristan ke linyar ki perta hagini ke sngi dan gilong yeng ki bafon yengi kinong syarai jong ka balang yarap lamsi pastor yarap lamsi temamesan yengi ngemla ti bangin yale yengi ke jing yale ka baman lang ngi abangi persang ban pelong jing dwai ye kaki ka tmaba penban ukpa jong ka yeng upan bagi kun jong ka yeng ki pen mi dau da kum ni bat kum tai yo i kumno ba kita ki single parent ka bangi ong hagak tien pareng kita ki ba habban ri la ne pen he kun marwai tang dau kpala ne ka kmi haba kala don kata ka jing ya pat hapadeng ki yeng ki sem padom tang kata ki henmen bagi parang ki jonga yo i kumno bagi ni ki san riuteli ki banai ki lek no ki ba ong hagak tien pareng kata ka reverse migration ka bangi yo i bagi bun ba dagi pau hajar kang hapok rikasi jongi tang hari Meghalaya jongi ki lawan pai nagi kam ki jam nagi jing puli ki jongki ki bagi ki don shaban na lagi jonggeri bona pedeng jongki ki la i no ya lagi jong kam bona pedeng jongki tang ban like im ki don ki long yeng ki bong ka ba bangin ya wan no sheyeng ngimat ya yap no tang bangi kum ni lada kawan kata ka jingpang kamat mat ngat ha ka yeng ka sem ka jongi ngin ya yap no tang bangi para mangi sheyeng ken men baki para ki jonga i ka lawai ka long ka badum dang agini ki khendiat banai ki don bun na pedeng ki kun samla ki terang ya ka ban lek puli ban pentebet ya lede shabar jong kari ba ka jela ngiyo i ba bon na pedeng jongki ki hab shi shong no hang ni nama ki myolat ban lek classroom ngimyo lani kata ka career ka jongi ngimyo kombangi angnun kajing do kam kajing do jam ngi ui hagini kisngi bakata ka bang ui ka policy kalong tang ladangi itu ye ki brio ngi badon hakabor bangi don ye ga pisa ngi la ban yo ye ki kam ke jam bat bon ba ki brio hagini kisngi ki kloi kam tam ki samla ki bangala ye kendo bon na peneng jongki kyongi kloi ban penyap ye la de ban lan nakini ki ai akan mau yu wayu parlok ubangi iet nadu kapor bangi alik school bangi alik kelas lang wong ye gini kentien wong ngamang ka kerteng ga jong akalong roki wong yang aku rong hapdeng ki kendai banai gayo mat ye ke jing aga jing im ga jonga kabaya kata ka briu ka banganga ien ka bangala ya tho shong kurim hapdeng kendai banai gani ka briu kala i no yanga kala yo no the way ngabar haga juk ka snem ngala du no saungut ki bahayeng ke jonga ki ba ie yanga hadu kata barka jingyap ke jong kiru kalong kata kabam poi perkat ke jingyap kabalong sendet hadu kata nang taru ngalayo ya kawai ka kam ka bangala tray ngasngo bangala im ya kata ka dream ka jing posniu ka bangala posniu menor henry mentapan ngayo ngalong ubri uba klem kam klem jam pangadon ye kata ka yeng ru bat ngala syak ni no ru ye kata ka yeng man kapor ka banga persang ban yeng man kapor nga ur nga ham ngala let ban mare ngala let ri tengen haga banga ya bam ngaya di bat lagi jong kilong ngala di ye ka kiat ngala le lut ye ki kam ke bagane ka perthei kai balong haga bakut jengget sngi habanga khiela shai dang step ngau thu ka do nun kaksia ban ngasyate ngashak khom
Pengen ngau thu ngalin nyar. Manu ken ban ngau thu yanga. Ki lok jonga ki pet no ki wan tanga kapor jong ke enjoyment. Pat bun na kapor ki pet no. Pat don ru kapor kabangala persyang. Ia kaban penyap ia lade. Bat kalong so easy bangan le ia kata. Ngamtip ngayo kumno ia kata. Baka sok palat ia nga bangan rai bangan shimno ia laga jong gejing im. Henry barok kikela. Habang Hashem iu jisu kan. Kihinmen bagi para ke jonga. Katu kabriu kabang itu menaya tu gejing itu kana kabalinyar. Kashem jing penem kashem jing kela. Kayok ia gejing pelaj lord. Datang habang Hashem bakam Maria si kekejat jeng geding pernah kajeng jisu. Kan mau yu wei parlok ru ubangi ia akan di kabam kabau udon halaga jong gayeng habau pa yang abangan wan syeng wong rok yarap lem se yang ngam la syu pelat lem se yang na gani ga jing sniu kabangan ngadon ngong yu tau parlok map yang ngade tangu brio ngam la ban pelat ya pi het rai ngade thu ya pi don uwei gen ubala pada ketika miet ngedem khos siu lang batu try Jisu ula pelat yu. Pan minta ulang go jing tau o betamai. Kihin men bagi para ge janga u apostol Paul ru ai ge jubab hai ge dekat ke ba arpusan. Nga ai ngu yu blai. Bau Jisu Krist ken bau trai jongi. Ula penem ai yengi. Yohanes lai kat riu. Na bau blai ula iet kata ye ge bertai. Ula ai tino ya lau jong ukun ubala kamarwai. Ban ngau thu ban penem. Ya pi bat yang ngiken mau upol utho chicken nong room san kala nong pra ke dekot men habang idang long ki batelat men habang idang long ki bapop u Chris ulayap ye pli yangi piken mau yu John Newton haba ula tho ye ke jing roi jing ai jing ai ke bapala amazing grace jing ai bapala tam kaba pen im yanga hoi uang wi thu bala sempat yang haga jing em habang amat ye ke jing ai ayau jisu haga jing em ke jonga kin men bagi para ke jonga ngiken mau ya ga jing roi ka bangi roi he ke KHB ke shispa prapwai ka to ke jing roi ka bong ka don ka wa badap dasnam batu na kalbari kadang don hadu menta menne na gamta jongpi kadang don na gamta jongpi jonga bala dangi kloi compare la dengi wan ki jing ki bakat no ki bangi ngi shate shakum la galong ki drugs la ni ka kian la ni ka nu ka jing sniu ka bangi shate la long ga pop bru badu syaitan ute mrau yangi ban ngi shate mrau ru hakita kalawai ka bangi perkat ngi kuslai bat ka depression kala pelong yangi bangi mtere ban baham bandi habangi kuslai kadon kalat yang abad yepi kadon ga jingkermen hadu kene ke kelemat tang lada pingai how try hakabangan penkut kadon gawi ga jing yetu kana ngaken mau hakapor kabangadang puli bidi hang thia po UBS hakisnem arajar khatsau hakabangalet hangta hapo kawai ga snong hakabangadon haga final year ngaken mau hakapor kabangayo banle ya kata assignment hakawai ne gisnong om namar bangalit ban yalap hangta om namar balapa yangi ban yalap hangta hendrei laong ban pet yiki briu kile ayu ki money blay ki shakri blay kumno laong bakat lingkot kat bala agni ga janmi eta ga jing yetu kana laong bakat ga briu kat rahai jong kat ga yeng ka bangalit lang ba tau parlok ubadai traisnong ngalapan jing bet naka bangan record ya kataka ka ritual ga jongka ka baka jule man ka step abaka ka kia laong ka sum ka sle ka pen itanat ya ladi bat ka don ya kita duan halaga jong ka yeng ka bagi don ki bun kita ki blay tau ke baka dem khosil baka le ya kita ka pujang ka jong ka baka duai ngayo ibon kita ki sngi ars ngi bat lai sngi ka bangi don bau tau parlok o balong trans nong bat u bahayeng jong ki long haba kata ka jingja long baka lapen men sau ya ladi kita ki khadu ke baka deng kala sanga lami ka snam la jau nakti nakli ngam sngo thu ya ka ei ka jingle jong ka namar ka de ka ktien jong ki pada balawan pat syeke college ngalaong yu tau parlok jonga ngong pen kalalem se syeke kentien ka banganges ngau thu pakai ken mau ya kata ke jing pen kalaktien ke jong u ka bala pat ka pen penrat ya ka do nut jonga bakata ka briu ka ong ye kini ke kentien
ko blai jonga kat ni snem ngala dwai ngala penis nam yala din nakli agajat atu mem sngau yanga kat ni ke jing yale balai ken mem jubab yanga kat snem ngala dwai kani ka brio man laga step lagi post nem ki balik no kadwai hau blai jongka ubadan ki skor yo sngau udan ki khmat yo I ringa ma phi ngi don yu blai uang ngadon hajan ya pi ribon na peneng jongi ngi pet no blai ka problem magini ki singi dai bo blai u pet nangi andai dai mangi ki ba pet no u mare na din jongi wat ya lo jong khon na peneng u pa ban shem ye ke jing long do ban e no ye ki e ke baro bat ban IT ya le ke jong ke jing yam u blai udang e ye pi hadu ke ne ke khalemat Padang jong ni ke jok ka bangim tip ka I ka banja yangi la shai la shisngi la shamsnem lanu gani ke jingja kan long biang normal lani gani ke new normal ka bangi em ngi hap ban yai beteng lanu kan kut ngim tip ki hinmen bagi para rekan mau dan ublai pan ubla thau yang abat yo pi ubayo I ye ka bakut jeng ke jing em ka jong I ublai un ker khu ye gani ke tintien ki bala keren na padang jong ke jing tlot ublai nam ta ka buram jong amen hagani ka por Nakot bangay aware ya pi baro ki hinmen bagi para ki jonga. Pi don nagi yeng ki sem ki jong pi. Hilaban shim bentalang. Haga jing ya dwai lang haga ni gapor. Pilaban dwai nagam ta nu ke jing ang nut ka ba pi don naga do nut. Lesi pi empat ju dwai ya kam menno. Lesi pi don ki jing syate ki batang ma pi badu blai pi tem. Ai bo blai un pelai luoj. Ang unong ruai shim men siam. Ye sai khom jang ka rai bi. La patat de ki jing e blai. Ngine dwai. Ublay ubuk pa ujongi ubahabneng. Utrahay jung ki met bad utrahay jung ki mensihim ki jongi. Utrahay jung ka beneng bad utrahay jung ka kendaw. Ngi ay ngo yeme ko kenrahat na marhadu ka nega kalipmat. Mem shimla ino yengi ko trahay mem shimla kentat no yengi. Ba me yalam yengi kumni ko mangingilong ba ka balang ka jong mi hang ni ngiyo ye ka banya senglang ye ka kerteng ka ba im ka jong mi apadeng jing jing apadeng jing jing yale ba da padeng jong ne ka perthai ka ba kum ka ni ko kan ran ablai jonga ngim do jing kerman nama me melong ublai jongi ublai uba im ublai uba halor ki blai baro ba do ublai ubam ju ino yengi hadu ka ne ka kilipman pada bangi pet ye ka beneng shajarong ngi pet ye ka khandau shatbian ngayo I ye ka jing krau ka jame ko trai barhon kadai ken yengi baro bangin mani ngin shakri yame ken ran ngi wan kendru agane ka kelemat ablai ye ka ban berat ye ki jingkit ki jing ka bakhya ke bangi don ko balong u shakri u jong me apostol Paul haba uyam haba ulinyar ko ken ran ablai uyam ulinyar ha ka jing yo snow ka jong me don ki skor ba me snow yo ba trai me jubab ken yo ba ka jing ai ka me kadap yang hiau ko kenran badai namar ka de daw hadu ka ni ngis ngauru ablai bagajing ai blai ka jong me kadap yang ye ka jing em ka jongi dai namar ka de daw ngiyo I menstem kami jongi kadap de ka bam ka di ko kenran ngiyo ye ka jing kerku ke ba ho ngim don hok ye ki dai try ba ye jonga me ye hadu ka ne ka keleman par ho daw blai jonga ya rap yang hi Bangilaban buat ya me haga jing em ka ba malagas ngi sngau tho kom ki bangen ngi em haga jok ka ba ngi em hagi sngi ki ba ko kan rahan ya rap yang ngi ablai bangilaban ya me ya rap yang ngi bangilaban bandum ban benum ino ko kan ba ya ka drink pana ga jong me hado ka ba kot jing em ga jongi trabe ka rihi ga jongi ka dan kam ya ga jing kia ka rihi ga jongi ka yam brio ga ni gisngi Don kam bakal lenyar ya ga jimin kia. Oh ngila jingai na miki kam ga jongi ki tu baki pau perthai. Bangi I ya ga perthai ban ya me. Ri try ngi dua ya kamat jong me ga ni ga jan me. Mani snai ban penem ba man kia ele ga jong karwi. Penem lem ya ga rempai yang kristahan ko kan rat. Ya ga kemi ukpa ki khon bat barok ki badon. Shimet ai ba ga jing ya dai ga jongi bat me. Ngidan haye ngasem magani ga jan mit me yo I yengi ko kanrat kom bangingi long sngowa blai ye gani ga jingdwai kerku ye lega jong ka balang naduki pastor kita mamsan kirang ba balang kelong pa kelong kme ki parlok samla ke devision rang ki heb ke beret ba kom ka balang ngelaban yang scam tad hadu ka jingwan ga jame ka trai sngowa blai ye gani ga jingdwai ha ka kerteng ga jo Jesus Kristus nang penim
ngi duai ngi pandai ke jingai. Amen. Dan jingkermen yaki banget. Kalong kubor ka bangilios ngo. Long ba Irabren Rocky Marpna. Ban ngingit skam bagan ka kubor kalong ka jingkerku. Nakamanta jong pi bat jonga habangilio ban sya skor. Ya ka. Ka jing duai ka jongi kalong bu blame nang ker